Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ulat ke jela Sieh Vijaya Shankar, ula Mynjur ka kerteng uba Mathew Keneth Makdoh, ubadai unongkit kam jong ka Voice of the People Party, ba unlong kum UMDC Sieh Shah ka Khadc Hills Autonomous District Council. Hakani ka jing Mynjur ulat ke jela, ya ka kerteng uba Makdoh, kadai ka balapan mi ha ka jing perbena da uba CVD dengdo IAS Commissioner bat Secretary jong ka Sarkar jela, ubadai pet ya ka tanat District Council Affairs. Ya gani ka jing penbena lapan mi mentakas ngi ka arpu khandai terik ujemang arhajar apusan ha ba ulat ka jela ula Mynjur ya ka kerteng uba Mathew Keneth Makdoh lingba ka jing ai jing mut da ka Khadc Hills Autonomous District Council bat ka jinglong MDC jong u kan sa trekam hadien baladep shimsmai. Komban chipin kan mau ke Executive Committee kabalaya lam marway da kasing Voice of the People Party ha KHADC kilalit yakendu ya ulat ka jela min ha ka arterik ujemang arajar apusan ha ka jingelam UCEM uba syembor lang rinkat ki MDC ban ai ka jingtho ban Mynjur ya ka kerteng uba Mathew Keneth Makdoh ban long kum UMDC Sieh bat menta kasi ka arpu kandai terik ujemang ka Sarkar jela lingba ka tanat District Council Affair kalapan mi da ka jing penmena bala Mynjur ya ka kerteng uba Makdoh. Kumban chupin kan mau uba Makdoh ude ukertong MDC ka VPP na nongpo constituency ubala sya remno ha ka election namar kipat ba kilajit ya ka kongrona Khadc na kaseng NPP. Ya ka kerteng jong uba Makdoh ka Executive Committee kalalet banterwa sya ulat ka jela kadai ka jing Mynjur da kaseng VPP seng kemi.